ka tourism lani ka kam jong ka kai perthei ka de ga wei ka bla pen em ya babon balang ha ka jela kham tam mi ka jing don jong ka mai mariang ka ba itanan kilum ki wa ba ki kshai ki ba kring ki nong wan jong kai na ka lang sau dong ka perthei henre hadin ka jing walan shop jong ka klam covid-19 kalawan ra eshibun ka jing du nong ye kishnong ba ki jaka kham tam mi ki tu ki ba im kandoi jak po da ka kam tourism lani da ka kam penbit penbiang ye ki nong wan jong kai perthei kuman sakhi ya kane na kaliang uri boy news hinin ka sngi ulayo bani kandu yurong ba snong jong ka snong riwai ka ba don ha Mawlynnong ka ba dei ka snong ka ba khoitam ha ka do ba asia hi brok away kane ka snong ka dei ru ka ba ha pa po ka jing pe jing khmi jong ka rai lengkhan ka ba ha pa po ka hima khairim sim shim hadin balayo bani kran burong ba snong jong ka ne ka snong uba holan khongyang ulapan pau banadu belakhang ka jaka jong ka ha ka ri hi brok away bat kham tam sha ka ne ka thain kala kta shishai ka yo ka kot jong baro ki nong song snong namar baki babun hi kinong song jong kane ka thain kidai ki ba im kandoi jakpo dagi kam ban penbit penbiang ye kinong wan jong kai perthei bar susu lo ong bana kaliang ka snong hi kan ompat pli ki jika jong kai lani ompat sha ru kinong wan jong kai sakane ka thain Mawlynnong ontat hadu ban dasngain sendon ka perthei ba ulo ong ru bana kaliang ka snong hi nadu ba ka sarkar kala ptha ban khai ki jika jong kai batar hadu menta ka snong ka yai bu ranti ki kendon ki ba ka sarkar kala bu naga benta ban yada na jing sapriang jong klam covid-19 to habidai bat kene ka kam tourism ni hang ne ngadai ba es khong yang rang ba snong yo snong riwai ka wei ning snong ke ben ha ba po ka tourism department ne kane gede ka tourist spot kane gede ka parking ka bagi kali yang ban lai chathi jingking jiri ka ben hang ne ha snong juni te habidai kene ka benta ni na kaleng jo ka snong ni boot parking ya ki protocol ki ba sarkar kalabu na ka benta kini kinong jo kai te nadu ba sedang kene ka khangdam ka lockdown kemudian nadu bunai march hadu menta kasngi kasnong jingi ngidang khang ngimpat sya ya ki turis wala ki lokal lani ki banabar kat ki wan ni pen phai no te ngai pi du menta kasngi ro menta ka arpho tarik bunai bakhandai arjar arpho hadu mena dang don ti ki turis khasi jungi ki buan sine de ngi ngi msya ki banlai syang te sipo jiking jiri ti lek pen phai na yaki te kum kini ke na kaleng jungi kum kusnong abungi phai pat habidai bat kayo ka kot jong kini snong jungi ke jingdon jong ni turis kalang bo mentoi hadu kata hakini gibnai lockdown kum handu bnai ti kini snong jungi mentar don ne pling gijing kayo ka kot lengan oi pi pat habidai kini ke bentah na kaleng jong ngi kum kusnong ngim perkhat ya kata gijing mentoi jong gi pai ba bun balang ne ke Pisa ka tengkah rengi buah hakhmat ya ka kot ke khiah te kebaningkong ibu hakhmat ya koit khiah ki pajba jungi hadu mentaro ya kene kam turis ban pli ban pelaj pajba ki pajba jungi kimpat seluar ban la ya kata wat kianga orang ba snong hadu menta ki dang ong hi bawat ye ki para khasi jungi buan na sor silong lani ki buan nabar ke snong jungi ki marjan ro ide bandang perking shu hadu menta te habing ne kam ni ne kaleng snong wat kini kinong wandi jingdi kum kena pok melim ki buan di dokha ki buan di johor kesno ingi hadu mentang idang khang ngimpat sya bakinwan bandi namar ba ni sungu thu ba hakiji anti ki ki kendu yano ngimtip batno ki kendu tela sei omi dau ai ya ki jingwan di tiar tar juki sya kisno te kito kinong di tiar baro barung siki ing kisno jungi ni khang ki ngim sya bakin rung siki ing kisno jungi te hagabide bakene mentang ni kaleng kisno habide bat kene kam turis toy kalong jingdu ko mau menang ka bakrau ba andre ki pajba jungi hadu menta kimpat not ban pli ye kene turis hakane ki area jungi hapo jungi sno riwai borok kawai tekat kum ki yu hakilat pathai kubor mo na kaleng sukar ba hadin ka arpoi tarik kin pelaj borok khoj banwan ban sigi jaka jong kane ban yaj ban yeng keleng ta bidai bidai benta kum ka sno hi borok kawai ye kene beta kum ba ong mena na kaleng ka sno ngimpat slur ban pli ye kene ka ye kinong jung kai banwan sigi sno ki thau jungi te hadu mentana kaleng snong ya kane ka kam ngidak penpau ke jing ka bakrau ndai habidai bekane ni sungo banong ya ka surkar mo sungo banong ya ka surkar ni kwa ba ka surkar kan penti kena yang ngi kinong snong hadu kano kala ban tek lakam hadu kano kala ban penbiang ban penbit penbiang ya ka protokol ba kita ki turis ni kinong wan jung kai kin la ba ya lembai ke snong ka thau jung ngi kum ka snong ni kwa ban yo jing sai na ka surkar ka ai jing sai kan pensai tat hadu bakala pensai ya kilat ni ada ki batikna tingi ke snor ngi sungo bandon gi singai ban la ya kata te to kumba ka long menta rong snong ba phi ong ba na ka leng ka snong ka pe ka koi ka khiah te menta
kum kasnong phikwa kum noi ka sarkar banong lada wala kala play maknai ka state entering maknaru habi de kasnong ka thau jong phi to habidai ber kasnong ka thau jungi mo habidai ber kene ka bentang sungo ba ni kwa bak sarkar kan penti kana ya ka koit ke khiah ki pai ba jungi kum bagalong bentang ngimtip kum om naik bawan nasional keleng ki jaka kila bandon ki bapang ne ki ba koit ne ngimla bentip kum balong neu jing pang ngimla bentip teh kum ong ngi ki babit ba koit ba khiah umla ban tre sikini ki khon ki jungi ki temen ki badon hapo snong po thau jungi te habidai ngene bentang shua ba sarkar kan pelat ya kini ki turis banwan seki jaka jungok kai khantam sekeliling bridge hangne snong jungi ki kwa ba sarkar kan penti kana ningkong ki ei kilat nya da kena bengi ki pai ba ki nong snong ngintip kena mila ban safe kena min light na kena kena wijing kena makata ka jing pang kan mela ban prung seki snong ki thau jungi